Hadin banakal yang ke office niya Superintendent of Police ulakad dioba disparsing rani anap jing pensai baru banwan rai kisaki satar halor ka jing keno jeng u makadan ka jing ditu ya kistikar kir kali kamay na kitaksi hasor selong nakalyang ba disparsing rani ulaong ba nakalyang jeng u kum aktivis umla setiaban aya kata kakerteng jeng kita kibayo kita kistikar berkiba ajing tip ya u namar kebu jeng ma ya ka jing im jeng ki ulang balada pulit berkesorkar kilak benta seli ya kakerteng jong pulit kibodan benta hakajing let kendra persit yap ya ba cheristar feel thank you na benta kajing singan jong ki uru uji da kata kelenti ban pen pau kerteng sejaya kakerteng jong kita ki perlok jong u kenang bakan bu jing singan bakan na kabenta kajing im jong ki ulang ru bana kaleng ka police department ai kan sim ya u da kino kisinja na kaleng jong u ulog bulak loy ban pediang ong lada dai da kajing sa fine ne da kajing hapan ma ri pediang baik ya kata badu ong ru ba ukuloi hi banong lang kinya rak benta kajing bit jing beng jong ki wai re banwan ra ya kisaki na kaleng jong u dalai lai umla ba kidon giba issue yak staika hagador sipo jar ke we na office sp hadin bang IP statement bali kajing gali kalong bali ng IP statement kajing IP statement kalong hadin bang layo ka at report nak at report ka pausay fix staika ki bata ko taxi but ka police department ko asir kita tinga haban ban rap yang ta kajing sir staika ngaya thuru kanya tu sini ba ka don ru kajing simpisan po SP ya ka staika ka do ko hajar ka we ting ha bat kaju apor nge thu e ta kajing sir yang kita ki kar kum ka report de hadian mga presumben na kalyang OSP te phun yang a yung ba OSP ko ang gendo EP halor gani TPD Banwan Cho office tinga ngala late batch ko office ha hadian bang ngala late ko office te kajing kren kalong bet na kalyang OSP loong ba kumno village po ka press statement claim verify ba ka day ne kam day ka bisya ngong nga sahab ba kas pi ba syo nga po office pim tip ka sur pa iba ka ken kumno ha ka jing sya pi pide ban kemen menya ora jing tip kum kata mar bale ka dondo ki officer jung pi ki bale sekli keleng ndre yel di kum don kot hadin bang la information banga pi bila ti action kita kali kita ka blessing nam ta ka police department ban lai ki jing jaborom hoi na kala jonga kala ya thuru ya kata ka staikar hador kumta tenge thu ong ba kata ka di ka jing sur jung pai ba tingam tip ngala kan isya ba tingam tip ka di ka bisya ni ka ba bakalane tang ba kata ka di ka sur pai ba em na kala OSP lo ong ba kane ka di ka institution ka ba na kala dongi sisin bila kan persya ya ka office OSP ka legal action in simbe pi te na kala jonga ong ngapediang ba ya kata ka ba pile ma pi nga khamsuk yang nga bangan panmap banje ka basyet ni perlo marbale lada kasorkar kala benta siali ya ginong siat yo sheriff na benta barwara accepti tu nong siat nga no adon hok benta siali ya perlo ki bapla yang nga katang la ken no nga ya sapra ya kata kajing le jong pi ban ay legal action yang nga ta ga police department ban le kumno man tu singi lo lada pimara ai ki sakhi man taksni tina kalang dungi min sale ka legal action pisai pi ti kata ri kamram jongka office jong SP ban le akano ko kom pisai yang ai kata ngam nang ong le se man taksni ngam la ban ai sakhi le se la sai la poi ka are singa ngam ti kata ngam ti dinga nga welcome be ra poi ka are so welcome be tang ba ka thong jong hi don be ka wi ka thong ga long ba in every action there is equal and opposite reaction. Action jonga nga sacrifice nam ta jing bahan sacrifice na banta ka jing bit jong kalong dian. Ha jing ngi khosi siar lo sacrifice na banta ban pelai ya jing jenja ban wara ja jing sha. Ngaro ya nga sacrifice na mar banga kum luidar nam ta ka si ngala thak ngala jenja ban penbe ka taksi mar balai utu yo stikar tu ne myo ka pun ka jing yesyo ka jing da ka peding driver. Nang ni sekmat ngam kwa syu bani i kata. Ta banong kong namarar nang ni sa kamat ganam kwa asyo ban yu i katak stay car thok ka bami na office jong pi ngala ban siya phanya kano ka arlak lailak ba division kit nga plyang subhay ka ta andri yak nga kwa be ba ngai le deng long lang kanya nam ta jing ba kilong dia ta terus kemudian empat baka police department kantong kejing toket halor kita kejing yo staikar tu kito kenepa Nakalengeta kade kamram juga is kasihil lokal taksi welfare
Hakajing tip jonga mentasni ngasngo kila ikendu DGP. Habis dia beta kajing jong pi ban tung inquiry la ne ban le kanu kanuro kata kadai kamram jong ka is kasi lokal taksi operation nakang jonga lo kata te ngamdani ibang